the eternal road. Ngay ngồi try cái này cái mình yêu on biang siki cái jong fi ning ba cái này cái program jong cái potnet mangina ko apniang subhai fi baro ki nong pe cái này cái singi ha ka kerteng mit thiang tam bron bor tam ko jong Jesus Christ ulong nong penem jingi ngay ngồi shai try bu ai ka khten ha ka jim ka jongi wai ne ka khten ka bolong ta ka jingim ka bolong sha ta ka shara ka bolong sha ta ka jing shai ha ta ka lenti yat ka jingim ka jongi bar khum ki banget ka khten ka jong blay ka hikai ngi bangin ya ka khum ka ni ka khten ka jong blay bangin sumar ya ka ni ka khten ka jong blay bar ka ni ka singi nga kwa man kran na ka ni ka khten ka jong blay na ka shti jong pol ba arch ki nong koren ka lanong ka basan de khat ban nyo ka kintien bangi ji tep man ka po ka bakran ba ngin ya da ka jinget om da ka jingi i but shwa bangin ya chmat ya ka tang shkwa on ra phi ni ka e ka ta ka jingmut ka jong pol ha bo tho ya ne kintien bangin ya da ka jinget om da ka jingi i but upol ha ka khat ka ban riu ban nyo bat phra wong kum ni nama kata ha bangi song shlur hala ka sngi bat bangi tep bangi dang shong ha ka ni ka men ngi shong khlan na utrai nama ngi ya da ka jinget om da ka jingi i tingi so shlur ken bat ngi kham so bha ban let no na ka ni ka met ban yo shong ne bat utrai bat upol ukren ni ukren skini ki nong koren wang ha ba ka bangi dang shong na ka ni ka met ngi shong khlat bat utrai bat wang bangin ya da ka jinget om da ka jingi i ma boleh udah kwa her udah kwa dik ban yo ban ye shong no bat utrai na mar boleh wang ha ni ka bang dang shong ha ni ka perthai wang dang ye shong khlat bat utrai bat ha ka khat ka ba phra wang tenga so shlur ken bat nga kham su bha ban let no na ka ni ka met ban yo shong ne bat utrai bat upol ukren hang ni da ka jinget ukren hang ni ya ka ta ka aka ka ba umpat yo i ba huang ba anda let no na ka ni ka met udah kwa ban shong ne bat utrai tada upol wang yaki banget hang ni wang ba ngin ya da ka jinget om da ka jingyo i ma balai ka bible ha bagi puli al koren lonong ka basau de khat bakhat phra ko ong kom ni ha bangim khmi shu ya ta ki aka bio i hre ki ta ki aka bam yo i namar ki ta ki aka bio i ki long tak shibet hre ki ta ki aka ru ki bam i ki long bam jikut wa bangin pet ya ka ta ka aka bangi yo i namar balai ka ni ka bangi i ka long tang shibet hre bangin pet ya ki ta ki aka bang yo i namar ka ni ka bangim yo i ka long shaki bam jikut takada ukren yaki nong koren wa bangin ya da ka jinget om da ka jingi i baru ong ngada kwa banda donno bat utrai wang ngada kwa bani shong ne bat utrai umpadi kata hanre ukren da ka jinget bau ong ngada kwa bani shong bat utrai tada uhikai yang abadi fi bangin yat da ka jinget banganum yat da ka jingi i bagata ka jinget ka kata ka jinget ka bang ngila ban pensubha ya ublay ka bible ko ang hebrew nanum khat we khat ko baning kong ka jinget ka jing sus kam yaki eki bangkerman ka jing tenju yaki eki bangin padi ya ka banengin padi i handang ikerman bangin poi syata ngampat ji ngimpa ji ing shiyo sngo ngi tep hakari ka ktien ka jong blay baga crunch phang ta ka beneng ngimpa ji handang ikerman bangin don hakata ka jaka habau trai wan shao ya kata ka jim ka jungi ta da upol wong bangin ya da ka jinget om da ka jingyo i ma blay ka jinget ko ong bangangan syong ne bat utrai ngampadi henrai ka jinget ka akran lupai kata bangan syong ne bat utrai takada ko jinget ka de ta ka sin jam bagi jam ya kita ki aka bangin padi i bangi yat syakita ki eki bangi padi i habangi petru na ka bible habangi pai show abraham ka ktien ka jong blay ka pen kermangi mo new de we ni ki brio ki bakraw ya kata ka jinget ublay ulok khadi u na ka riur banwan syakari kanan bat ka bible nga kwan puli ka ni ka po na ki stis ki nong hebrew lenong ka ba khatway de khat ka ba phra ka ktien ka jong blay ko ongum ni kong da ka jinget u abraham habala khot u ula khongu banlet no shakata ka jaka ya ka ba onsa pediang ya ka banlong ka benta ti ula lenyo on the tip she e ba ulen ka bible ko ang ba abraham the tip shake e ka ba ulen ho ya bangi phai ka genesis lenong ka ba khatar hang tu ngi i ba blay u khot ya abraham ha ka lenong ka ba khatar de khot ka ba ningkong ter ka bible ko omni ti utraw lo ang abraham to khilit no mami nalaka ri nalaki kur nalaka ying pa jong me syakatar keri ya ka bangan sapen i hame bangan pelong hame ya ka jat berriu ka bakraw bangan kerku ya me bangan pen kraw ya kerteng jong me meru menlong ka jing kerku but ublay habong khwat yu abraham wa mino nakayeng ka jong pa jong me mino na to keri but kelet syakata keri ka bangan ai me wa bangan pelong ya me kata ka jat benriu ka bakraw ngan kerku ya me wa bangan pen kraw ya ka kerteng jong me men meru menlong ka jing kerku
ublay ukren yu Abraham but abo Abraham uyo sngo ya kanika ktien ke jong ublay ula pen ko ngo hanika ktien ke jong ublay but ka Bible mene bangi pulish teach kinong Hebrew nong ba khatwe do khat ka ba pra ula ko ngo yu ublay ula mi na ke jinget ngai hang to ko ang ba tep shike e ke ba ulen kata ka ri ke jinget bangim tep ya ke e ke bangi let ngai namar bo ublay wong ya kata nganyan ya kata ngan le bar hang ni rung hi bau bleu au yu Abraham ngan kerku ye me ngan pelong ye me ke jat ben riu ke bakrau bar hang ni Abraham bar ke Sarah kim don khon bar u bleu au yu Abraham bangan pelong ye me ke jat ben riu bakrau ban pelong ye ke jat ben riu ke bakrau dan kam ban mi utau sembai ba unlong ke ta ke jat ben riu bakrau bar u bleu u khat yu Abraham wang ngan pelong ye me ke ni ke jat ben riu ke bakrau nganget kan long ke ba abang ha nga ba fi habau blay uong yang nga ba fi ngin pelong ke jat ben riu ke bakrau habang impat don khon hatu ngila ban nget ya kata u Abraham ulanget akan ke ktien ke jong blay ba ulanget ha blay bu on pelong yu kata ke jat ben riu ke bakrau ba habau la kongo yu blay ula mi na la ke jong keri ula mi na la ke jong ke yin ke jong khpa ba wa let kata keri ke bau blay ula kular ban ai yu Abraham ya ka bau bleu la kulat ban pelong yu ya kata ka jet berio ka bakrau kata ka reha bangi puli ka Genesis lenong ka bakhat reha bangi one part ka Genesis ka lenong ka bakhat san hang tu ngi ibiang bau bleu one pau sai sisien how Abraham khat ka beningkong terter ka omni anda ulala kini ki ru ka ktien uturai ka lawan hu Abraham ha ka jing yo ipau ka ong to wat chep tien ku Abraham mga ngalong ka sti jong me ba ka bainong jong me ka long ka bakrau baru Abraham ulang atrai Jehovah hato ke amen ay hanga habang along ubaklem kun bat utray ke ying junga ulong uni Elazar unang Damascus baru Abraham ulong hakmi memshim la ay sambay barakmi uwe ubakhana ke ying junga ulong unong yo pateng junga bat say sian ublay ulang wan pau biang how Abraham bat ublay ulay kren biang baru Abraham ulong yo ublay uang uni badan ke ying junga unsolong try unsalong try ubami na usambay jonga unsalong utray jonga yeng jonga unsalong utray kita jindan jing jonga baru Abraham Ukren bat ublay bat am namar balay Ukren ublay namar balay ublay uong yu baun penlong yu kata kajat ben riu bakrau ublay ukular ban ay sambay para ka lenong ka bakhatsan Abraham Ukren bat ublay uong blay uni ubalong utray ke yin jonga uday Elazar unong Damascus ubami iru na kasambay jonga uni unsa yolot ya kata ke jingdon jing jonga baro bat ke ka bo blay pat uong yu Abraham har khat ka basa ko bada khmi ka ktien utray ka lawan kumni ha u ka ong uni unom yo long unong yo pateng jome hanrai utau ba mi no kenya kpo jome utai long nong yo pateng jome tiu la lami u shabar bat ula ong to khmiet menta shabneng bat to nyo iklo la de mela ban nyo yaki tiu lo ong ru ha u kum ta ken long usambay jome Abau Abraham ulak ikren madu belai ulong uni Elazar bolong kenja Damascus unsalong utrai joka yeng jonga hande ublay paru ong yu uni unom long trai ko Abraham nama belai utau bolong trai hakane ka yeng jome unlong hiu tau bami no sambay jome bat ublay la alam yu Abraham shaba bolong khmit shabneng hatu mela ban nyoy te ki khlur ong kum makilong te ki khlur kum ta kan long kita kijat ben riu ki jome bat ublay udah kular yu Abraham bon pelong yu ya kajat ke benrio ke bakrau baru Abraham ulanget hakata ke jingkular ke jong blay ulayat da ke jinget da ke jing i la do Abraham uyat da ke jing i nganget unom la banyan ma blay habau pet ya la ke jong kemet habau pet ya la ke jong kemet ke jong u krat temen wong kum no blay ula ban ai kun nanga habau pet ya ke Sarah ro krat temen kumno ublay unsay yo kun nakani ka Sarah ndai Abraham ukam ya da kajing Abraham uyat ben da kajingen ha ublay namar ublay ulakular yo Abraham bon ai sambay ha Abraham mon pelong yo Abraham kajat beri ka bakra ha ka lenong ka bakat pra bangi pule bo wan pau biang sisit wan biang ha ka gm ka jong Abraham utra ya kren biang baru Abraham bo ong ba ha ka por ka ayom jo ka gm ka Sarah kan sakakun bat ka dai sisai kata hakan dalawan ka por jong ka jingim ka Sarah ka kakun bat akerteng hiu tau kun u isang bat ka jingkular ka jong blay la pendam
bau belai ula kular bau ni Abraham ulang ke jai ni bakrau la pendam nama belai ula ai usembai ha ke jim ke jong Abraham bat ke Sarah bat ka dia ke kamba bangi i ha ka jing im ke jong Abraham bat ke Sarah nama belai kilayat de ke jinget kilai i ya kata ke buram ke jong belai ha kata ke jing im ke jong ki kum juru ka ktien ka jong blay ka pen kan mawi bangi pulis tish ki nong room le nong ka basaw hang ni ka pen ish pangata ka jinget ka jong Abraham ba ka ktien ka jong blay ka ong kum ni u ba khlem ka jinkerman pen ba ulanget a ka jinkerman ya ka ba unlong mo u pa babun ki jat ben rio kat ba kum kata ya ka bala ong kum ta utaw sambai jong mi unlong u ba kham shimla dan ka jinkerman u brio bam dan ka no ka jinkerman pen ban ulanget a ka jinkerman ma balai haka kerta ka banyo pusan snam u balai ula khot yu Abraham na ka riur ban wan shkari kanan kari hado ka kerta ka basis pa snam ka bu Abraham u yo ya u Isak utau khun jong ka jingkular habak Sarah ka dap khandai pu snam kalakha ya uni khun jong ka jingkular u ba kerteng u Isak ta daw ka Bible kong u ba krem ka jingkerman pen ban ulanget ha ka jinkerman ta daw ngitip ka jinget ka Jesus kem ya ki ba ngikerman uni u bre u bam dan ka jinkerman u bam dan ka jinkerman ban yok huan Hendai penban ulanget ha ka jinkerman ulanget ha ka jinkerman nama balai ka ktien ke jong balai kalakran ha ka gm ke jong u ba u unlong ka ta ka jet ben reu ka bakrau u bam dan sho ka jinkerman hendai ha ba ka ktien ke jong balai ka wan ulanget ha ka ta ka jinkerman ulanget ha ni ka ktien ke jong balai bar ha ba ulanget ha ka ni ka ktien ke jong balai ho ba ulayat ha ka ta ka jingkular ke jong balai ulai i ya ka ta ka jingkular ke jong balai la pendap ha ka ta ka gm ke jong u nama balai ula upkerman ha utrai ba ktien ke jong balai ha bangi puli sama pesan kong kita kiba upkerman utrai menju peleran bukho nomar bu Abraham ula upkerman utrai ula yat da ke jinget ukham sham la yat da ke jingi i ula i ya kata ke jing pendap ya ke ktien ke jong blai ha ke jing ke jong u ba ke ktien ke jong blai ru kada kren hang ni ke ong ba bat da ke balalong bam telot ha kata ke jinget sham la nyau ya ke mat kelas dot no lupa ha ba ula long jen sis pa snem ke kerta lem ni kata ke jing kelas dot no ke po ke sara hani ong sham la long bam telot ha kata ke jinget u Abraham shimla long bam trat ha kata ka jinget ke jong u kalong ka bakra no mar balai ulanget ha kata ka jingkular ke jong balai ula tibru bakan ni ka met ke jong u kala kelas dot bar ula wan hado ka kerta ka basis pasnem bar kata ka kpo jong ka sararu kala kelas dot baka Bible ko ong bar da ka ba ukmi ha kata ka jingkular jong u balai shimla lingho artatien da ka jing bam ngen ulai i baka ni ka met kala kelas dot ulai i baka ta kpo jong ka sara kala kelas dot ukham shimla artatien ha ka ni ka ktien ke jong blai ka Bible ko bat udak mi ha ta ka jingkular jong ublai shimla lingho artatien da ka jing bam ngen kumju abangi pet ha ka gm ke jongi habangi pet chu Abraham ni yo mensiem habangi puli spang ka jinget ke jong Abraham bo uni ubreu ba kertasi spasnem kani ka breu ka bla kerta khandai pusnem kamet ke jong Abraham kala kelas dot ke kepo jaga Sarah kala kelas dot hendai kini baru arut kham simla tulat ha kata ka jinget ke jongki kalong ka baklang kim simla artatien da ka jing bam nget hendai kilanget ha ke ke bautrai ula kular ha ka jim ke jongki namar bakilaget ka Bible hani ko ong ha ba ula sos kamru kat ka ula kular udan ka bore ka ban pendap ru udah sos kam ha ublai ma blai uni ublai ula kren ha ka gm ko jong Abraham udah sus kem hadu kata-kata ya ublai wo udan ka boru ya ka ban pendap ya kata ka jingkular kata ka de jinget ke jong Abraham ulanget ha uni ublai wala ka ni ka met ke jong kelas dot shimla artatien ha kata ka jinget ke jong nomar blai ublai ula kular bat utip ru bo udan ka bor ya kaban pendap ka ktien ke jong blai ka kren ya kata u Abraham ulai sya man up ya kata ka jingkular ulai sya ado arpusan snem hanya pusan snem u blai ula khadi u na ka riur ha ka kerta ka basis pas snem u yo ya ka jingkular u yai sya ban yo ya ka ni ka jingkular kum juru ha ka gm ka jongi ngila nem ban yai sya kum ba yai sya u Abraham ngila nem ban yat kum ba yat
uni u Abraham ula don kata ka jinget ka jim ka jinget ka jong u kamde ka ba artatien ulang nget ba uni u blay u bala kular udan ya ka bor ka ban pendap ba kala pendap ka jim ka jong u pinget yam ka ka sngi ba ka tien ka jong u blay ka jing kular ka jong u blay ka de na ka benta ka jim ka jong pi compare ka no ka benta ba fi don ka jim ka jong fi ha ba fi ya ka kom ka tien ka jong blay ha ba fi sumar ya ka tien ka jong blay ka bible ko ang ka jing kular ka jong blay how Chris Jesus kilang hoot but amen kani ka jing kular na ka tien ka jong blay ka de na ka benta ka jim ka jong pi ha ba fi la ban ya ha ka jing fini i ya ka ta ka jing pendap ha ka jim ka jong fi fini i ya ka jing kular ba la pendap ha ka ni ka jing im ka jong pi long ka belong u Abraham ulanget ba ulai i ya ka ta ka jing kular kan mau bangi shakri ni u blay u bam lam ler ka tien ka jong blay bangi pulis tish kinong rom le nong ka balai ko u bre bor khoi u lam ler re u blay u long ba shisha kan mau ngi shakri ni u blay u ba shisha u blay ra ai ka tien ba ula ai ka tien un pendap ya ta ka tien ha ka jim ka jong pi ula ai ka tien ha ka jim ka jong Abraham ula pendap ya ka ni ka tien ka jong u ha ka jim ka jong Abraham ma balai ka bible ko ang ba u blay jong i la ban kala u blay jong i day u blay u ba lam ler ya ka e ka ba u la kren u pendap ka bible ka pen i ka ta ling ba bangi puli ya ka ni ka jim ka jong Abraham ula kular how Abraham ba la pendap ya ka ta ka jing kular ha ka jim ka jong Abraham kum juro ha ka jim ka jong i oi fi ka ni ka singi ka ni ka tien u blay la ai nam ta ka jim ka jong fi ha ba fi ya da ka jing ya pen i ka jing pendap ma balai wan nom ya da ka jing i ka jong fi nama ka ni ka jing i ka jong fi kan sakut no pet cakata ke eki ba fim pat la ban yu i nama kata ke eki bangim yu i kalong ka bam jukut mangin ye khmiet cakata mangin ye pet cakata ba bangi yat ngin yat da ka jinget bangi pen kan maro i kan ye tien ka jong blek om tang Abraham re bangi phairu shau Noah bangi polish ti shaginong Hebrew nong ka ba khat wei da khat ka ba nyau ko tien jong blek ko da ka jinget u Noah habala mahami u da u blek phang kata ki eki bam pat shim la yu i habala pen ki u da ka jing ting ru blek la thau ka ying lieng ban pen em ya la ka jong ka yieng da ka ba ula perem ya ka perthai ba ula jalong unong yo pateng ya ka ta hok ka ba kat kum ka jinget ba blay Ukraine you Noah u blay on you Noah ba un shna ya ka ta ka yieng lieng ma blay u blay un sawara ya ka jing penjat da ka jing shlei ka ha ka ta ka perthai ka ba menshwa ka perthai ka ba menshwa ka bible ko ang umpat ju hap slap menoro ha bangi puli Genesis no ba a khot ka basan ka kren ya kata ba ka perthai umpat ju hap slap menoro ba ha ba blay ong thawi ka ying lieng ba un sa penjot no ya ni ka perthai da ka jing shlei jong kata ka Noah ula spen ko ngobai umpat ji i u tau slap meno hanai na marbo blay ula kren ka bible hani ka ong na marbo blay ula kren kala don kata ka jing pen chep tieng ru blay hapo ka gm ka jong Noah bat ula pen ko ngo ya ka ni ka tien ka jong blay simla ya da ka jing i u ya da ka jinget na ma blay ka tien ka jong blay kalawan ha ka gm ka jong Noah ma blay u blay ong sa penjot ya ka ni ka perthai ba u blay ong u Noah u pen ko ngo ya ka tien ka jong blay u Noah u nget ha ka tien ka jong blay bat usna ya kata ka yeng lieng bar ba ula sna ya kata ka yeng lieng ma u bat ka yeng ka jong u ka lat im na ta ka jing shlei na ta ka jing penjot ka jong blay ha kata ka perthai ka ba menshwa no ma blay u Noah ulanget sim ya da ka jing i ka jong u ka batai umpat ju hap slap handai u kham sim la ya da ta ka jing i ka jong u ya da ka jinget no ma blay u nget ha ka ni ka tien ka jong blay u nget ya ka e ka bo blay lo ong ha ka gm ka jong u ba un sa wan ra ya ta jing shlei ha ka ta ka perthai bon penjot no ya ka ta ka perthai bat u Noah ula ko ngu ha ka ta ka tien ka jong blay bat ula ya da ka jinget ha ba u ya da ka jinget u Noah ba ka yen ka jong Noah ka yo ya ka jing penem ka yo ya ka ta ka jing lat im kilat na ta ka jing shlei kum juro ha ka jim ka jong fi ha ka ni ka singa ba fi pet ya ka ni ka program ha ka ni ka singi kan ma kum ba ublay la penlat em you Noah na to jing shlei ublay ru un penlat em ya ka yen ka jong fi ha ba fi yan da ka jing yan hoi ublay la kular ba ka ni ka perthai ka ba menta un sa penjot na do jor terai da ka ding ngidi bentep ya kata ka tien ka jong blay kala kran ka tien ka jong blay kan pendam re ba fi pet ya ka yen ka sem ka jong fi pet ki khon ki ti ki jong fi ki dang sakma wa num pet da ka to ka jing yo i ka jong fi re yat da ka jing nget ba uni u blay kum bola pen em ya ka yen ka jong Noah uni u blay ru un pen em ya ka yen ka jong fi uni u blay un kta ya ka yen ka jong fi uni u blay un pen thamai ya ka ta ka yen ka jong fi don ka jing kum ka jong Noah u yat da ka jing
haba uya da ka jingyat wi ya ka jing penim ka jong blay kum juru ha ka jim ka jong fi haba fi ya da ka jingyat fi ni ka jing penim ka jong blay ha ka yin ka sem ka jong fi bar haba ngi phairu shi ka bible kani ka bible ka dap shi sha da ka nuksa ka babon bar ka pen biang ngi haba ngi phai shu joshua kaktian ka jong blay bagi puli Joshua la nong manriu ter hantu ublay ula kular yu Joshua wong ba un sa penjot ya ka Jericho baru wong yu Joshua menyat ya ka to snong Jericho nyosien menyat ya ka to snong Jericho nyosien ubat ublay ula kular yu Joshua baru ublay ula ai kan kaktian menyat tawer ya ka to snong sisien hakan riusngi Mat akan rius ni ublay upayat yaki Jew yaki Israel sisien mentawer ya to snong Jericho madakas ngi ke bahnyo ublay uang ba menyat hinyo sien ya to snong madakas sien ke bahnyo kaktin ka jong blay kawan Joshua wang haba kini ki lindo kilapot ya kita turoy jubilee na apoy kata ka sien ke bahnyo uang ba haba Joshua ong risa kini ki pat ba abaki risa kato ka kenro kalatwa katari ka khtien ka jong blay ka jim ka jong Joshua o Joshua ida ka jing ka jong uong kom no la banlong da ki ya tawya ka ni ka snong pada ba ki hala kom no la banlong baka ni ka kero kan ham baka ni ka kero kan tua re o Joshua kam ya da ka jing o Joshua o ya da ka jingat ka jong u ha ka khtien ka jong blay ma ka khtien ka jong blay kalawan baru haba ka khtien ka jong blay kalawan ko haba u ya ka to ka snong ha ka singi ka bahnyo haba u ya ka to ka snong hinyo sien ha ka sien ka bahnyo haba ki risa ka kero ka tua ka da tua shisha kata ka kero nor balay kini kilayan da ka jingat kim sim layan da ka jingyu ha ka jim ka jong firu ka ni ka singi ki babuon ki kero ha ka jim ka jong fi kaktian ka jong blay ka kren ka perkan mangi bagi puli ka sithi ba arch nong koren lenong sipo bagi taki artiar ka jile ka jongi kemlong ka beken jado reki kut ki baskem ka badan ka bor jong blay ban penkelon kidan ki kut ki baskem ha ka jim ka jong fi pinpek kumno la man penkelon yakini ki kero kumno la man penkelon yakini ki kut ki baskem fi pet fi ong omla rewan pet ki khamat ki jong fi ya da ka jingat Kamu Joshua ulayat dah kejingat, haba kilayat dah kejingat, kelai iba tu kekenrok, ketua, kekenrok, kaham. Kamu juru haba fiat dah kejingat, haba GM ke jofi. Penny iba kini kekenrok, kiberan haba GM ke jofi, kin tua lot, haba kerteng ke jong Jesus Christ. Mabalay pishania ha utrai. Kaktian ke jong blay kapan kan mangi haba ngi puli proverb lenong balai dekat kebesan kong tunget ha utrai dalam ka donor baro wat shania ha ka jing champang. Wat nom shania ha to ka jing champang ke jong pi. Nget how try dalam ka donor baro mabalay kaditang kani ka jingyat ka balapan subha ya ublay ba ka jingyat ko makaktian ka jong blay ko ang ka jingyat ka dikata ka Jesus kami ki eki bengi kermen ka jing tenju eki e bengi padi ngampad yo re habang kermen how try kalong komta mabalay nga ya ka kom kani ka ktian ka jong blay ba kani ka ktian ka jong blay ka dan shibon ki jingkular na komta ka GM ka jongi haba fi tip ba kani ka ktian ka jong blay ka de namanta jong pi ba ba fi ya da ka jingyat peni ya kata ka jing pendap ha kata ka GM ke jong pi mar ka bakhat duru kwa mangkran ya kani ka wei bolong bangin pai show jisu u jisu ru u ya da ka jingyat simla ya da kata ka jing yu habangi polish tish kinong hebrew nong phat ar dekat ka baar ka bible ko ang da ka khmi show jisu unong pelong bar unong penjanai ya kata ka jingyat jongi uba namar kata ka jingkmen ya ka balabu akhmat jongu ula sha ya ka dingfna uda iben ya ka jingleran bar ula shong ha khti ka mon ka khat ka jong blay u jisu ru habu em ka ni ka perthai u ya da ka jingyat nomor balai u kampet syakata ka jingyap ka jong ulo ka ding pra ne upet syakata ka jingkmen ya ka balabu akhmat jongu upet syakata ka jingkmen ya ka balabu akhmat jongu kam simla pet ya ka ni ka jingyap ka jongu halo ka ding pra ne upet syakate upet syakata ka jingkmen ka balabu akhmat jongu ba ka kata ka jingkmen ka de ka bangi yo mat ya ka jing penem limba ka jing suspa ka jong try halo ka ding pra ula sha halo ka ding pra ula sha ya ka jing le rai na benta jong no na benta jong ha ba jong fi ulak pet syakata ka jingkmen ya ka balabu akhmat jongu bat haba ula nyet haba ula pun ko ngo how new blay ula shong ru ha ka khti ka mon ka jong blay u jisuru u kham ya da ka jigi u ya da ka jinget ha ka jim ka jong
ma boleh utip wahab sya halo ka ding pna re ke e ke basuk kemen tam do utip baling ba ka jing su spa ka jung halo ka ding pna ya kita ki pop ki jongi ni yo ban mat yo try ha kata ka jim ka jongi ni yo ban mat yo try ya kata ka jing e ka jong try ha ka jim ka jongi man ka bible ru ka pen kan ma ngi bangi police teach ki no Ephesus no r de khot ba pra kong da ka jing ai e la pen MVP da ka jing nget ken da ka jing nget om da ka jing le ka jong pi re ka de ka jing ai ka jong blai kani ka jing ai e ru kani ka jing ai ka jong blai bagi pediang ru Jesus Christ ka jim ka jongi pediang de ke ngi pediang da ka jing nget ma blai ka kting ka jong blai ka kran ka ta ha ka bagi police ti nong rom le nong bashpo la bagi plai ka jong shintor bo Jesus Christ long tra bagi nget ala ka jong ka donor bo blai la pen mim padi un ki bayap ngem ngi nget te bo Jesus Christ la sha alo ka ding pna na banta ki pop ki jongi ngi nget te ha ka donor bo blai la pen mi padi u na ki bayap bara bagi nget ngi yo mat ya ka jing penem kum bangi lang nget bo Jesus Christ la pen em yangi kum juro ka jim ka jong pi pili ban ya da ka jing nget pinum de ban ya da ka ta ka jing yo i ka jong pi pili ban pet kita ki e ki ba mi i ni man kini ki e ki ba mi i ki long shaki bam chikot pili ban pet ya ka ni ka ktien ka jong blai ka e ka jing kular na ka ni ka ktien ka jong blai ko ong ha ka jim ka jong pi ma blai u blai u don ka bor ban pendep ya ka ta ka jing kular kum bola pendep ya ka jing kular ka jim ka jong Abraham kum bola pendep ya ka ta ka jing kular ha ka jim ka jong Noah kum bola pendep ya ka ta ka jing kular ha ka jim ka jong Joshua on pendep ru ya ka jing kular ha ka jim ka jong fi ma blai uni u blai ya ka e ka bola kren uni u blai u don ya ka bor ban pendep ka de ka ta manga ban ma fi ni ben chu pai tang shu ni u blai ha ka jim ka jongi what I ba ka jing bam nget kan wan what I bang in long ko belong Thomas ma blai Thomas aba u Jesus Christ ula wan pau ha ka tu kisan ran u Thomas shimla don ha ka ta ka singi maka Bible ka kani kata bagi puli gospel ka jeng yo ane selom arpau uang ladangam yok ta ya kata khti dan nang yok ta ya kata krong ka jong trai uang anum ngen kre hadu prasngi bau Jisu wan pau biang hau Thomas bar u Jisu shimi khti jong Thomas ong kta na mar ba malai i Thomas melanget bar uang ya ka kni khtian gospel ka jeng yo ane selom arpau uang sup kita ki bami i bar ki banget sup mangi habangin padiu i yo try ni langit bo try la yap na mata jengi men arjas na menchwa halor ka ding phna u Petros ru u tho ya kata habangi police city show Petros ka lendong ka banikong dekhat ka ba phra kong yau ba haba om yo iru pila it haba om pimpa yo i menta pila nget pila yeso komen e da ka jikmen ka bamla ong ka badap da ka buram ka Bible ko ong yau ba phimsim la yo i pila it yau ba phimsim la i mentaru pila nget ni dai mangi kita gi bempat yo i ngila i you try ni dai mangi kita gi bempat yo i menta ngila nget you try belai bala pendap ini da ka buram ke jong o maka Bible kong da ka bala pediang ya ka jingkut ka jing i jong pi ka jing pen emken ya ka men sim jong pi mangila i u men mangi padi i ka Bible kong ya ubah habang pa yo i pla i habangin pad yo i you try ngila i habangin pad yo i mentaro ngila nget habang ngila nget how you try ka don ka jing pen em ya ka ta ka men sim ka jongi ba kum bangila nget ya pediang you try da ka jing nget kum bangala ong mene ngin ya ru da ka jing nget ha ka jim ka jong fi habangi ya da ka jing nget ngin i ya ka ta ka buram ka jong play ka ba pendap ha ka jim ka jongi kum juro bangi phairu sha ka Bible ka pen kan ma nga bang puli spang ka khun ka jong Jairus ha ka gospel ka jong Marcus kawan ka ktien ha ka jim ka jong Jairus ki bana ka yin ka jong Jairus ki ong wanum pen thot shu you know hikai ma blai ka khun ka jong me kalayam but u Jairus ulanget how try shimla ya da ka jing i u ya da ka jing ma blai ka ktien ha ba u ya da ka jing i u su tho ba ka ktien kalawan ha ka jim ka jong u ba ka ta ka khun ka jong u kalayap re ha ba pai pat shu Jisu u Jisu ong wat chep tien shunget shimla ya shu da ta ka jing i re u ya da ka jing ma blai ka ktien ka jong blai kala kren ha ka jim ka jong u Jisu ong wat chep tien shunget ba ha ba nget how try ha ba Jisu la poi ka yin ka jong Jairus ha ba la rung sha ka ta kabra ka bran ta ka khna ba lu ong to yeng to khna kala yeng na ka bayam na ma blai u Jairus ulanget how try kum juro ha ka jim ka jong fi yo ka don ke e ki balayap ka jige dei ha ka jim ka jong fi kalayap ka jige dei ba ki khun ka jong fi kalayap ka jige dei ba di kurim jong fi kalayap ka jige dei ha preng shipara kalayap ka ktien ka jong blai ka ni ka sing ka on wat chep tieng
shungen haba finget kata ka balayap utrai udan ka bor man penyeng man penki embiang un penki embiang ya to ka jinge dei ke jong fi ba di kurim jong fi ya to ka jinge dei ba ki khon ki jong fi ya to ka jinge dei ba ki shipara ke jong fi utrai udan ka bor man penki embiang ya ki balayap ma balai kamdan ke ka bam la bod un utrai bar khoi ka long ka bala ni shakri yu blai ublong ki blai halor ki blai baro ka kerteng halor ka kerteng baro ba ka kerteng ke jong u ke dei u Jesus Christ ma balai udan ya ka bor mele ya ki kamba habangi ngen u Jairus ulangen ubat ulai ya ka kamba ka jong try ha ka jim ka jong kum juru abangi pet ya gospel ka jong Marcus ru lanom khandai ka kren hang to hang to khpa ubalawan how Jesus Christ ban wat ya ka ta ka jim pen khia nu try ma balai uni khon jong u yu ani ka jim pang khibhur kisan ran kilai duai uta ubaman umpat mi na ka jim ka jong Jesus Christ udah keren ya kan ya hau ni khpa ha ka dekat ka ba prai Jesus loong la mela ban nget ki baro ki long ki bala hau tau banget baru Jesus ong ni khpa jong ni khna wang ki baro ki long bala hau tau banget baru ni khpa wang to yarap ya ka jing banget ka jong ulai ya ma khmat ka jong Jesus Christ bo loong to yarap ya ka jing banget ka jong barabo Jesus Christ ulai iya kata ula ong yo tu mensim baman ubate ba khomi tu khna long mensim jo ka jing kelut mensim jing bam nang kren tu mi baru tu mensim ulami ma balai uni khpa ulanget how try bahu Jesus Christ ong ke baro khoi kalong ka bala ha kita ki bangen ke baro kalong ka bala ha kita ki bangen bahu ni khpa ulanget ulai ya ka buram ka jong try ulai ya ka jing palai loi ka jong try ha ka jing ka jong khun jong kum juru ka ni ka si ya ka yeng ka jong fi ki khun ki ti jong fi sha te ki bo jing dom ha ki bo jong baman yo ha ka yeng ka sem ka jong fi ki khun ki ti jong fi na ka jing pang ka jing stom kum ba khtin ka jong blai ko ki baro ki long ki bala ek tau bangen ha ba finget ha ka ni ka sni utrai dan ka bor ban khia utrai dan ka bor ban palai loi ya ki khun ki jong pi ha ka shi khin tien ka jing kren ka jong u ki tu ki min sim baman ki long ki balami na ka gm ki khun ki jong pi ka jing pen khia kan wan ha ka gm ki khun ki jong pi fian kam ya ni ka wei ba fitang shungen wanom ya de ka jing i wanom pet ya ki ku wanom ong kam long ka bamla kan ma ba fi shakri ni ublei ubala aba fi nget how utrai dan ka bor man pen kala utrai ula kularte bu ang mani we min sim min janna kini ki khon ki jong fi kinom jat ki khon ki jong fi kin yomat ya ga jing ke jong trai kin yomat ya ga jing ke jong trai ha ba fi kom ki khime ki pa fi nget kan ma kom ba ka bible ko ki baro ki long ki bala ki bangen ki baro ki long ki bala ki bangen shunget ha ka kerteng ke jong trai shu shanya ba how trai ma balai ko ban biang se sien ka bible ko ka jing ke Jesus kemi ki bengermen ka jing tunju ki beng padi kan ma fim padi han rekermen bo trai dan ka bor man pen kala ye ki khon ki jong fi man pen khia ya ki khon ki jong fi tarau ka khtin ka jong blai ka wan ra angie ka ni ka si manginum ya da ka jing yo i re ngin ya da ka jing ya habangi pet sing ni ka ba mo kwat pen kod da ka ni habangi pet chu Abraham habangi pet show Noah habangi pet show Joshua habangi pet show Jairus habangi pet show ni khpa jong ni khna pang phor ke ka ba pendap ya ka jing kular ka ditang ka jing ko ngo ba ka jinget ba ka jing ko ngo ro ki ya lang ma blai ka jinget ka di ka jing pen ko ngo ka jong ha ka di ka tien ka jong blai ma bu Abraham ulanget upen ko ngo ha u blai ma bo pen ko ngo ho blai ulai ya ka jing kular ma Noah ulanget upen ko ngo ho blai ma blai pen ko ngo yo ya ka jing pelat em namar ba Joshua ulapen ko ngo how blai ulanget how ni blai ulai ba ka kan ro katwa ma Jairus ulapen ko ngo how Jesus Christ ulai ba ka khon ka jong ka em ma ba ni khpa ulanget ba upen ko ngo how try ulai mo ni khon jong u yo ma de ka jing pelat yo ma de ka jing pekhia kom juru akan ni ka singe ka jim ka jong fi
ya da ka jinget nama ka jinget ka dei ke ki bagi pen ko ngu ya ka ni ka ktien ka jong blai aba fi pen ko ngu ha ka ni ka ktien ka jong blai peni I ya ka buram ka jong blai ha ka jim ka jong fi nge sha ka ni ka ktien ha ka ni ka si ka long sha ka jing ku ya ka jim ka jong fi banga kwa ban dwai ha ka ni ka si na mata jong fi ka ktien ka jong blai ha bagi puli gospel ka jong Marcus le nong ka ba khat wei nga kwa pekut sna ka ni ka khat ka ba apply ko ong shisha nga ong phi ba unu ru ba ong hau ni ulum to long balarat no to no ru shaduriao on om so artatien halaka donut re unnyet ba un salong ki e ru ya ki baula ong kan long ya u ki e ru ka ba ong ka bible ko ong ni haba fidani ya kata ka jinget haba fi ong tau luom ratno ai bu no shaduriao klem na ka no ka jing artatien peni I ya kata ba ka urlong mar kaktian ka jong blai kong kita ki ba artatien kim nyum yo diang I wa num long ko belong Thomas ba artatien ka jimi pat ka jong Jisu long ko belong u Jairus long ko belong u Abraham long ko belong u Joshua long ko belong u Noah long ko belong u Jesus Christ ki bala ya da ka jinget kim sim la ya da ka jing I pada ba pia da ka jinget wa kam dan ko no ka jing artatien peni I bet ya kata ka jing pendap jong ka jing kular ka jong blai ha ka jim ka jong fi ngine langan ne ka por ngine duai na mata jong fi we pi we pa jing ba benang long hoi ka kerteng ka jom meng wan khama ka jom ne por ting Jesus Christ no panim jingi trangi sungu sha ka tra ba me ai ka ni ka tien ko trai ha ka jim ka jong I ka trai ba ka dei sha tang ka jinget ka bala pun subha ya me ko trai ba trai mo ong ko trai kita ki ba wan ha me ko trai ki de ban nget ba me don ba me long ba ai nong ya kita ki ba wat ya me trai ha bangi pun subhai me ka jinget ko trai ngi tip bangi wat ya me ko trai ban me ai nong ko trai Jesus ya kita ki ba wat ya me ko trai Jesus kum juro ko trai ka ni ka singi ko trai Jesus ni khun ki jom me ko trai Jesus trai ki ya ko trai Jesus om da ka jing I ni trai kin ya nyo ko trai da ka jinget ko trai na do ka ni ka singi bakin bu ya ka jinget ko trai ha ka ni ka tien ka jom me ko trai ma ka ni ka tien ka jom me ko trai ko don ka jing kular ko trai na ka benta ka GM ka jonki I we ko trai Jesus ba nga nyet ko trai memlong ba mlam ler melong ba shisha ko trai melong ko trai blai ba mju kala ko trai ya ka ka ba me mela ong ko trai men pendap ko trai nga nyet men pendap ko trai Jesus ya kata ka jing kular ka jom me ko trai ha ka GM chuni khol ki jom me ko trai ba bun ko trai ki wana khmat ka jom me ko trai Jesus ba trai ba me ko trai Jesus man pen khia ko trai me ko trai ban ya rap ko trai ya kata ka jing nyet ka jonki ko trai ha kata ka GM ka jonki ko trai Jesus ha ba ki I ko trai ba ki khol ko trai ki shate sha khong ko trai nga nyet ba ki nyet ame ko trai kin I ko trai ka jing palat ka jom me ko trai ha ka GM jonki khon ki jonki ko trai ka jing pen khia ka jom me ko trai ha ka GM ka jing khon ki jom me ko trai Jesus ke ba yap ko trai ka long ba im ko trai Jesus ha ka GM ka jonki yo ka de ka ji de ko trai Jesus shikurem ko trai ka de ji de ko trai shikon ko trai Jesus ki khon ko trai yo ka de ka ji de ko trai preng shipara ko trai Jesus trai ka ne ka ji de ka ba yap trai kan ke im ko trai ha ka kerteng ka jom me ko trai ba ki khon ki jom me ko trai Jesus kinum ya de ka ji I ko trai kin ya de ka ji nyet ko trai Jesus dona preng jom ki ko trai ka ni ka sing ko trai ki dona ka preng ka thma ko trai Jesus ki don ki ni ki khut ki bas kem ko trai ki kan ro ko trai Jesus ha ka ta ka GM ka jom ki ko trai Jesus trai ka mu Joshua la pen ko ngu akhtin ka jom me ulai ya de ka ji nyet ulai I ko trai Jesus ba ka ta ka ro ko trai ka da twa ka da ha ko trai kum juro ki ni khon ki jom me ko trai Jesus ka thma ka ba ki ya ko trai ha ba ki ya de ka ji nyet ko trai ha ba ki tip ko trai ba me ya ring ka lambat ki ko trai ba ka thma ka de ka jom ki ka thma ka ka jom me ko trai kin I ka burom ka jom me ko trai ba kin I ko trai ta ki ro baro ko trai ka GM ka jom ki ko trai kin twa ko trai ha ka kerteng ka jom me ko trai Jesus mar nga nyet ko trai Jesus men ne ki kamba ko trai Jesus mar trai ke ka me la kular berani ka bor ko trai ya ka ban pendap ko trai Jesus nga nyet men pendap ko trai Jesus ha ka GM jini khon ki jom me ko trai Jesus ni ai ngu ya me ko trai ha ka ni ka singi ko trai Jesus trai ba hi kai ngi shishu ko trai bagi nang la ban ya bet ha me ko trai bagi nang la ban snow be ko trai tang ha me ko trai Jesus bagi ya be ko trai da ka jing nyet ko trai ba ka nu ka jing artatien ko trai ka nom la ban wan ko trai ha ka ta ka jing im ka jongi ko trai Jesus ka bagi la nyet ko trai ba me mla yap ko trai mla mi phat ko trai na ma ta ka GM ka jongi we pi we ko trai a bangin nyet ru ko trai ha bagi ya ka ni ka GM ko trai Jesus ha bagi ya ru ko trai ha ka ni ka perthai ko trai ha bagi I shibun ki jing le ko trai nginum khmi ko trai sta ka jing le rengin khmi ko trai shamme ko trai Jesus ma me ko trai
try Jesu ban pendap ko try ya kata ki jingkrar ki jomi ha jim jini khun ki jomi ko try haba ki nget ame haba ki shanya ame ko try kini i ko try ba ki jing e ki jing ele ko try ki kriya ko try na ka jim ko jongki ma ki boy ka jing shanya ka jongki ko try hame ko try ubolong ko try unong penem ko try ubolong tau mau siang ubas kem ha ka jim ko jongki ni aingu ko try ki kamba ki jomi ko try ki bamme mala le ko try ha ka ni ka sngi ba ki nget kini ki khun ki jomi ko try ni ka sngi ki pidang na ka jing ko try mengira pangi di rem ni baro teng Jesus Christ belong no penem jingi amen ingat sya ka ni ka tien ka long sya ka jing ku ha ka jim ko jongfi Yora na preng jongfi ka ni ka sngi filang kwa ashu ka jing slong ne fa kwa ka jing duai pila ban phone ki number be fi to ki screen ki jongfi ne fila ban kan du ingi ka ni ka office ka potnet ka ban pa apa nong thmai nong khriam te tat ngi syam yang pa o ka sngi bre ka jing sup nor ka lambat fi baro amen